buram bat ka jingu kalong sya ublay ngapdiang ngau bahaya pi iway ki para banget bat ki para lok ki baju sngap ikaktin jong ublay kabangi ju walam sya pi man la ka step kaphangi kabangan wanra sya pi hakani kapor kalong utrai uperkhat sya phang jong pi halor jong kani ka bentang in ya peit bat nga kat tu kat ne na kaktin ka jong ublay kumnu ba ublay udan kata ka jing perkhat ka babha na ka benta jong pi bat na ka benta jong iway ka baning kong ka kitab u Jeremia lenong ka ba arpho khandai kat khot ka bakhat uai ka ong na banga tip ya ki jing mut banga perkhat sya phang jong pi ong utrai ki jing mut ka jing suk ken om ki jong ka jing sniu kasam ba shispa lai pho khandai kat khot ka bakhat nyeu ka ong kat nu ki ba kodor yang nga au ublay kilong ki jing perkhat jong miru kat nu ka ba krau ka jing lum jong ki kabalai utrai uperkhat bat nyeu ba pilong kham kor ban ya ki sim ying gospel Matayos ka ba shipho kat khot ka balai pho bat lai pho wei wat ya unyu kli jong pi ru la nyeu na mar kata tu wat shepting pilong kham kor ya shibun ki sim ying ka benta ka basau utrai un om klet ya pi kitab Isaya klenong basau pho khandai kat khot ka khat san khat riu ka ong hatu ka briu ka la ban klet yela ikun badang buin bahkan om isen ya ikun ka kpo jong ka shisha kini kila ban klet pen ban ngangan om klet ya pha hakmi ngalamut dak ya pha hakislak ti jonga udebit u onga kasang ko arpho nyeu kat khot ka shipho namar ukpa jonga bat ka kami jonga ke ino yanga handai utrai ushim yanga kini kilong ki katu kat ni ki bentan kaktin ka jong ublay kabaya thu yangi ba utrai udan kata ka jing perkhat ka babha ka jing perkhat jong ka jing suk om ka jong ka jing sniu bat utrai ki jing perkhat jong u kilong ki ba kodor na ka benta jong nga bat jong pi iway bat ngiyo i ba kaktin ka jong ublay ka ya thu ba unyau kham ko rengi ban ya kita ki sim ying namar ngilong kita ki jing thau ki jong u ki ba ublay la thau da kata ka plan bat ka jing thmu jong u ba ki briu kin long kita ki jing thau ki ba kodor ki jong ublay ba dai hang ne ngi i ba open pau ya la kata ka jing ya kata ka jing nyeu kor ba ka jing nyeu kodor ka jong u na ka benta jong pi iway bat ngi iru na kaktin ka jong ublay u Isaya u ong baka briu kala ban klet yela ikun badang buin bakan omisen ikun ka kpo jong ka harai ublay u ong basisya kinde kila ban klet ban ngangan om klet ya pha kani kadai ka ka ublay u kren nang bau Isaya ya ka Sion bat ka Sion la ni ka Jerusalem kadai ka dur jong bat jong pi iway ru kum ki bangai ba ublay ula kular ban nom klet no yangi bat ba ula mudak yangi hakislak ti jong u bat ngi iru ba udebet akasam ba arpho nyeu kat khot ba shipho ong namar ukpa jonga bat ka kemi jonga kila ino yanga hanrai utrai ula shim yanga kani kadai ka ka bangila ban shem kumno ba utrai udan ka jing perkhat ka babha na ka benta jong pi na ka benta jonga bat na ka benta jong ni iway dan kapor ka jing yat lenti jong pi ka ba pisngau kumba ublay ula klet no ne perkhat shu syapang jong pi hanrei lengba ka ne kaktin ublay to tip ba ublay ukan mau ya pi barabor bat uperkhat syapang jong pi amen kani kadai kaktin ka jong ublay ka balengkot dongan duai hakani kapor try jisu ngawan ban ai gu ya me sa shisin pat hakani ka step ba me kren yang ileng bakaktin jome bapen ken mau yangi ba medan ka jing perkhat ka babha na ka benta jong ni me perkhat ya kata ka jing mud ka basuk na ka benta jong ni iway ya rap yangi try bangin sno ahme bat bangin wan kham jan shame ko try namar ba me medan kata ka jing perkhat ka babha medan kata ka jing nyeu kor yangi mem shem la klet yangi ngidon nak islak ti jome ko try mela mudak yangi ong kaktin jome hak islak ti ki jome try ai ba kani kaktin jome kan ring yangi kham jan shame la sedan kapor hakajing ya lenti kabangis ngau kumbangila kumame memperkhat syo yangi kumame mela jengai no nangi harai leng bakani kaktin ko try ai
tin ka jome kan pen kan mau bangi ba me perkhat bha shapang jongi bat ba me don kata ka jingmut ka bha na ka benta jongi barabor try nga ai ka buram ka jingo baro shame ha ka kerteng ka dong uji sunga duai